Yorat kat Kylian Mbbape, Hiar Kyrdan ka Kynhun jeng Lionel Messi, nang Hajan ke Liverpool ban yora ya ke English Premier League. Ngi priang skeng bhai pi barok ki paralok, ki baju ij baju kerja ne ka channel nakapor sekapor, ka jengkerpat ne ki parlok, ki bampat daban subscribe, lada pisngau tenat ne ki video, haka ne ka channel singau papan ai jeng kerjaan, daka pa share like bat kamtam ban subscribe. Ka jingalakai haka lalika hapadang ka Real Madrid persya ya ka Alaves. Haka ne ka jingalakai la aban ong baka Real Madrid, kadan bakba hado kata namat daka sa kala la aban pelek ya ka Alaves. Haba faiz ka ne ka jingalakai ka Real Madrid ka lapan i ya ka jingkalan bor jengka hakamat jengka Alaves, daka bala bat pensat ka ya ka bat kumjoro panyan tengah persya ya ka Alaves. Haka badai hake Madrid ka balai pesau ka Real Madrid ka liak bat penki ya ka jar lingba ukama vinga ya ka bol ka balapan bo da uval verde. Haden ka ne ka kol ka Real Madrid da ka jing terang bat ka jing angnot ban pen lem suk ya ka Alaves haka ne ka jing alakai kumta ka la trasi tamba bat ban ya kon tengah persya ya ka Alaves hanre hapadang ka bakum kata ka mensen ya le ka jing terang jong ka Real Madrid ka la kelapat da kumwe haka ba tang sa minit haden ka ne ka kol kata hake minit ka bala pepara Kylian Mbbape ulayo e ka red card haka ne ka jing alakai haden ba ulatakel lane ba ula penur ya orang ya lakai jong ka Alaves hapo madan kanai kadai ka red card ka baneng konge jong Kylian Mbbape haka klub Real Madrid. Haden kanai ka jing red card jong Kylian Mbbape nadu ke Madrid ka balai pepera ka Real Madrid kalah ban ya lakai tang da chipangut kirang ya lakai kanai ka long ka bukser ya ka Alaves ban nyen tenge ya ka Real Madrid haka ne ka jing ya lakai ban hapadang ka bukser baka Alaves kalayo naga banta ban pa ya ka chikol jong ka Real Madrid namar baka Real Madrid kalah ban ya lakai tang da chipangut ki player hanre ka ne ka bukser baka Alaves kalayo kam siam lapan dan kam hok yaka haka badai haka Madrid ka bahan nyopau makaro kalah ban ya lakai tang da chipangut ki rang ya lakai namar ba Sanchez urang ya lakai jongka ulayo e ka red card haka ne ka jing ya lakai ka ne ka la ai man sen chibon ya ka Real Madrid namar kat hadu ka ne ka minute ka Real Madrid kadang tam ya ka Alaves da chikol lanot sakawero panado ka ne ka minute baro artali ki Kynhun kilai rengkat damar chipangut ki rang ya lakai kumta ba hado bandakot ke jing lakai ka Real Madrid kala la ban bat ikane ka chikol ka balio bantap da ukama vinga hake Madrid ka bala dosau haka ba ka Real Madrid kala la ban penlem salit ya ka Alaves haka ne ka jing lakai da chikol lanot ling ba ka ne ka jing job ka Real Madrid kadang don hi haka Kyrdan ka baar haka me kan poin de ka bayo 100 poin na ki lai pro wait ki jing lakai ki bala dem bat kadang duna hado sa poin ya ka Barcelona ka badon haka Kyrdan ka ba haka ledo jong ka me kan poin haka la leka haba phai pat sika Kynhun jong Lionel Messi kata ka Inter Miami haden bakalayo bandrong cika semi final haka kon ka Champion Cup haka jing lakai ka badang shudap jongka ban menta ka stepat kale kon persya ya ka Chicago haka jing lakai jongka Major League Soccer haka ne ka jing lakai nado basdang hado bandakot ka jing lakai ka Kynhun jong Lionel Messi ka klam la ban tap kol persya ya ka Chicago haka ba hado bandakot baro artali ki Kynhun ke la kuno da ka jing lakai klam dan bala ban penki ya ka jar ling ba ka ne ka nam ya kai wala ka Inter Miami kala herno ka Kyrdan ka basaw haka me kan poin na ka Isden Conference hanre ka dang sapat sekawe ka jing lakai hakti namar ki badon haka Kyrdan ka balai ka baar bat ka banengkong kila da ban ya lakai hado pratali kad ba ka Inter Miami pat kala da ban ya lakai tang hanyau tali ki jing lakai sekawe ro ba ka Inter Miami kadang duna tang chipoin ya ki badon haka Kyrdan ka balai bat ka Kyrdan ka baar kad ba ya ka Kyrdan ka banengkong pat kadang duna tang lai poin kata ye ka Lambos ka jing lakai pat haka Premier League hapadang ka Liverpool persya ya ka West Ham haka ne ka jing lakai ka Liverpool kala ya bat penki ya ka jar dang hake Madrid ka bakat pra lingba Luis Diaz bat habakot ka jing lakai juga kala ka banengkong ka Liverpool kala tambe ka West Ham da chikol lanot hanre haka jing lakai juga kala ka baar ka West Ham kala ya bat penpai ka ne ka kol lingba ka jing bakala tapi urang ya lakai jong ka Liverpool Chicago la jong kata Robertson haka Madrid ka parapeu hanre tang lai Madrid haden ka ne ka kol Virgil van Dijk jong ka Liverpool ulaya bantap ye ka kol pentam na ka benta ka Liverpool kata haka Madrid ka parapeu kandai bat hado bandakot ka jing lakai ka Liverpool kala la ban pelem ye ka West Ham da ar la ka wekol lingba ka ne ka nam job ka Liverpool kala nang Hajan banyora ye ka Premier League jong menta ka ayam namar kat hado menta ka dang tam ye ka Arsenal ka badon haka Kyrdan ka baar hado kat lai poin
ke Liverpool kadang sak sehenru teli ke jingai lekai bat kadon kam ban job setang arteli kena bakan yok ban rasuk ia kane ke Premier League jang mentah ke ayom ku boleh ciboni pi barok ki paralok nyen skendo pat ha ke video